Bon nangi ngikilet bangi he ngisan de lingba ki jingbam bangi yo na ki marbam ki berep de ki nongrep ki dok bam ki beri de kini ki nongri jingri ki mar ki bangi pedon kam jan manla kasngi halayeng hasem kumta terter henrei bon sen pat ngikilet ban phai shagita ki nongrep bat donru ki bayele ka ye ke jinglong lui ke jongki pat ki bakamai jakpo tak ba thok shukori ki klem de tip katno ki jinjar bat ki im so sat tang ha ka berep henrei ban khmi ban pej bin ya ru yala ka jong ka yeng kumta ka don kam yangi wei pei wei ban bu ya ka jingkali wei u nong rep bat ki jinge ba ki kendo ka jingem jongki para kom ka ne ka por ba ka ri india kan jet ikita ki nong mi khmat shakalok sabha ke bangi tep ya ki kom ki member of the parliament tikna ba ki seng san pertei ki kirtong kin bu ya ka mat ki nong rep khmat tu henrei ka bas ngosi ka long balabon teli ki election kan thup ru ika election yeng dor bar tho an hapo ka jala ki mat halor ki nong rep ki jidon na ki mat rekam jengki tangba ka bas ngosi ka long ki nong rep ki yai mat bet ya ka jinge hadu menen bat mene bale tongin kmi halor ka khubor ka bala wan hi ban pen sngo de ki nong rep ki bawan na keleng ka jaka jongkari khasi jaintia kini ki nong rep ki don hapo kalama jongka seng khasi jaintia farmers association KJFA bat ki dei himaki ki baya batru ya ka kam ka ba ki sngo tho ya ka jinge bat ka jingjenjar namar ki bat yo mo khiu ban ti khndo ki bet yo sumbai bat ban khmi ban bnya ya ki mar rap adu ka por ot padha pleng kane la da don ka jingsha ling shop ka mei maryang ki de maki ki ba ban yet lat lenti bat ka kam ka ba ki trei ka seng KJFA ka de ka seng ki nong rap ka bala seng ho snem arajar khat saw ha ka jingwan ka jongki ban kendo e ka kanho nu shlong mil kaladan ka jing ekren ka bas ngolingo ba kumno kini ki nong rap ki sha yuraj bat ki sha pinbie bat ka jingbom khmi jongka agriculture marketing board bat ban ailat ki kharkaya kumbal kenno ba ki de ki ta ki marwari bakin le kat bakimon ye ki nong rap ki baha pa po ka jingmi jongka board tang kata kini ki nong rap ki rap ru haringkat ka ba shushim da ka lon ye ka ba ka sut ki hab ban siu bat ki we ki jinge ka ba ki hab ban sha nado e ka sngi uslap ka le air badru ka jingkriat ha ka jingwan ka jongki shika office tre ka mushulong mil kini ki nong rap ki badana po ka jingelam jong uba kamar ding kurba ubalong kumu nong ai boj ye ka te ka seng kumjuru u nong rap ka than ribhoi kila don kumni ban ye thu bat pen sngo ye ka jinge jongki mangi kum gi nong rap ngi i isbun ki jing e aba pa sodong nakata ka daw ngi la seng ngi ka seng ban yarap ban kan tiu gi nong rap ha bubun ki liang nrei hadu menta ka jing e ka yai ban gi nong rap te ka jing e ga ba ngi kham sokhia hadu kata kata galong bagi nong rap ngi simba kumbo ong kinong ong kinong rap gilong ki bulum chong ga jeb riu penban kam ilong kumta namar kinong rap ki kham sa e hagi bubun gilyang kham tam hagilat ai chirap te ka jing e ga ba kham kongsan e ga ba yu i ka jing tri stom ginong rap ka long met bat sngi penban ka jing e ga wan lamba ka yogar ladami halangkha rei hiu pat amla ban pemi nakata ka daw yap siap ngisem sibenta ka sansar habang isim jengkhen na baro sudong ka jing pelut ha ka barep sansar nadu pasdang hadu benda khej hadu benda poi seyo mulmala ka jengkhen jungi kolong kumba prapo tengka nakshe kilo penban ngimi ipat gedor kolong ta kalong hapo kejinglot tenang ta ladang ngila bandi ki susar sispa tam ei senang tu nong rap loim kumta nang tapat lang simpat habang isim jengken ni nong rap sing namar ngindon ngene nakleng keleng don na boy don na kathan west don na kathan Maumi satai silang bat idon na kathan mo kunro te kumta habang yesim kulum irukom rep ka reps ingru ngisim nadu bathiet usmai hadu benda thung hadu benda khej hadu benda ti usmai hadu benda poisio ka jimpulut using
ha mengishim jengken mulmala kalpoi shispatam ha ga shikilo penban kador chonga upat area kiu nakata kada ginong rep susah acu lalong kum suong no kat menang rep menang serdat kata ketika rukom im ginong rep ngim cu kiu ngim cu laban kiu malah da bah langka du hayo lada du hayo nung lada bah pat hayo pat langka pat lamba ki bon mariang omla ban yele nakata kadau baginong rep isem cing habor giliang lada nakaliang chong ka sarkar lada ka bu no sarkar tang dengan buong ka supporting price mo ka dor sarkar te hak ta urkom nge ba ka cingrep pala don ka cingkermen ban beteng ya kamrep henry menta bon giro rep ki per no keleng sulit bela no seni setai leit bela misteri leit bela kali leit nya kali leit sang yau kemudian gemtai ban beteng pada kamrep ki sungi ano tan ka daw ba omdon ki cingbi ke bebiang da bahayo da bahalum ngalong mentan la da bahalum ru hayo pat la rem lepa Tani keseng kaba PM ikmat mda. Laseng haus nam ni. yang kena keseng ngila seng ha ka khasau terik cong bena pakadar cu usnem ar ca khasau mangila seng khnang yang kena keseng namar ngi ya gicing ut jinam cong kinorep den na kata daw bang seng khnang yang kena keseng daka cingtemu banyarap biginorep ban aibuit kata kalong ban aibuit ginorep kumno banya yaj kmat khamtam hagaban pensnguru ya ki bor cong sarkar banang ta ban aibuit ginorep kumno ban rep kicing rep betemai kabala banyarap ginorep rela kataru ngidang kicing kadang beteng si beteng hi habang ila seng seng norep nungkong nung syap ila simi ginorep bapura ngaru ngade norep hoi ngarep pan ngarep cur ngarep bi using bangarep bi tu cirep cur ki into te nakata kadaw baleng iseng seng ni sim ignorep ba namar kismutu ya garukum im juki garap pariang hoi naginong rep bi don higi bala persyang mta ban let nisui kam rep ru artat don gi balik no iskam kontraktor don gi balik no iski kam bela ayu kam misteri regi digino rep bi ladawan na kam bela misteri ru kile biang sikarep bi ladawan na no kam ru kile biang sikarep bi nadu uswa ban seng gene seng ngilu i kiji rep ngir ngila sem bagi kino rep ni na kaleng ka seng ka chongi ni ya be cha kalenti ka ba ni yarap ya ki pranu rep baro ta ha to ko por ku bit ru kalong kumne ka seng ka chongi ni letre ni su yarap tang ka kali ka ne ka tai ba kin pen poi ya ka mar ha ki yo ande ka chingdi te ngi mla bentukular ngi mla bentip te hoi ak tu kopor la sim kabuhi kata tan rei bangan sukno persya bakadi kata sek tengah mla ban ong tengi ngiwan hang neru ngiwan tang na benta kaseng ka ba ngia trelang ban na kapor se kapor ngi ong batong nya don nya kane ting ya teli ka wei haba nilek simet hakan no ke ceka kamat kinumek kin mendakhen te ban kani kaseng nilai kendu yang minister kungkong apirin hakini kisnem ki baladap mo barok ki membar nilai ut nilai nam hi kata nadu subsidi menta ngimiok syu ki babun ngimiok haduk sembai ngipan ngimiok teng la dapoi hak kena blok mengang rep hapo seni iria kedai ka mau kenor iria ngadai sia unong rep bangam dei unong rep nrei om bangat trei tang rep bat ngaru ngadai wei ubara aikam ya ki tradisional sto namar ba
nga ayah ka belah ka sengi kat bangala man rep ring rep using menta kemba nrup homon nang tau sensar nga rep kemba ayo menta kumno ru sit arton duna sit kemba si ton praspa ai ten rei habanga kli ke yo nga pelut usensar ulong kumno ru haduk banda khej haduk ban poi hapo kacaka nyihap that nyihap lum lada dei slap ru du no ten rei lada ngiwan hang ne hapo yo ngiwan kam tam hamu yong don ki bawan da ki mujon sepo senong te nakalim chonga ngasngo ba kendet ngasusi kelong kecing ot kilo ru usensar la tho direct bat usensar don ke rei hamo yong hang te marketing buat si kilo ki ot bat gawe umarori ula sim kabu pelat mangi temen hakane ngilawan yang banyak keren apa marketing te kila kecing sim kabu galong nadu ubai thau unda ot nangi nadong halor kecing thlia usensar barobor kalong ka ba ngi nong rep ngi tibha ngi dang khej ha u benai u February benai baar ngilan pendep benai baar lanet ha benai balai siteng benai ru udai uta usensar udai nomor 1 nomor ka kikhen nomor balai ompat phu tu sentiu ta dola phu sentiu kil sim tu nomor 2 nomor 3 ten rei kementai yang ngi kinong rep te kalak long palar hagayo house ing ru kucu te kane kecing ot kilo lei haduk mentah house ing sipo si kilo kemut na si kuntal sipo kilo te kecing duk trong nong rep ngila lei banyak kenduk ya ki minister ngelelei kenduk rei ngimla lei ai kata dengan rei kane kalong stang bandaka anjong sarkar kan lek kumno ban pen emingi nong rep te haba kiong yangi wan seblok ndang ilalek seblok sembai mdon teng ola lut klemio kono kecing tip tenang kata kadau ngiwan rohang ne da kane keseng baro bagi ong habang ilet simet mdon pasengap tingi taw ya kane keseng bangi nyalong ke batali kumboong ngi kedia yu kendok pruit iwe ke pasuk ladang ilalong sifau arfau teli ngim na ben kedia tingi sen kata keseng kedai tang kata bahan rei lek kumno ngitur mena kene ngilawan ha o Sherman Chongka farmer commission ngilawan hang to ngimben ngilayo hi kata kecing rap kata ne na benta ban ben ya saka meeting training ban ngilawan bon teli training men haus nam u arfulai kum siapa no stoin ngilawan kum sia mawati ngilawan to kum sia kerang ngilawan thai don hane kerang du te kum hap mau kero langsing ngilawan ter keleng ngilawan bat rangkat bat ke akhir kersor bat horti kersor ngilawan gila ai tak kecing hikai tenadu ka ngila kinograp kila ut haki bayap using kumno kila ai tak kecing hikai te ngila persyang hi kata to nga yero wat nga aingu hi yaki ru ai kuble yaki bakila permit por kila wan yangi gila sengap yangi kinograp te nrei gile no ka bat kongsan kedai tang kayo Tengah kuam kelito hal bade ket kaba kumno pat kaba ket bai ba tataking Masyoban wan hamoyong mo inong pat ekren ta gajing ket kaba no gajing jobi abi di siu ko dai kaba kali kae kali namo kenor kelasim kelum ka namo kenor kalong ko ba kum ka pick up ka bakit siton steng tingila hapsi kum lai hajar san spa te ya kata bun sin ni nong rep ngile no karep ke sulong no tang ka bang isu kun show kumbawan tep sa habang itap po kendo lada ka bah
lada ublei uai yang i kataka samoi ke ba bah kemut ngi nong rep ngi la kham sam ki dan rei ke ba cincar ke ba ngi la poi hayo ngi hap chau mat ke ching yo ka long kum ne haba kawan ke yo ke ba kham ba te ngi la kham yo nong lada ka yo kum menta kemut don siu ke ching yo nong ka long ke ba ngi la siu bret kata ke ching lut ke ba ila ya keren i ba men ne ha ka si kilo kalong ma prapo kan dai phau tingka te andai kan mi kata kalong ka ba komusyong ka bamban se ngi de ya une umarep namar pilatip unong rep mi nang no ro uha bandi hadu bai skur nadong la shu lang mo ono la komusya bret tang banyo ban ben biang i bai skur le ne ki bai kene ki bai uniform kene ki tai ang the mo yong mano ko penyan mar mo pi ong pishim ki don ki marwari tenri hatu mano ko bedai hop penyan hang the mo yong ka ching sia ka bedai hop lakot kamar ki tingbut barbor ki ching sia ngi ong balada phi kamar ki tingbut phi thiet ma phi ngi em no rap ndai kamar ki tingbut ka the kala chu ai wai ya ki kudam ha ki marwari kini marwari ki bedai ki dei banda ki wana tu na sabar ni ki bedani ya kata ngom la ban petai nomor ba ngin kem keli ya ki ban ong ba mewan nang no mi don nang no ndrei ngim la ban petai keren ne ki ba nakalian ka sian ba kani ke jing 8 kilo kala palat kabala long palat pu to hang thi ha mau yong ka long gum ne teng kham tam manga hi bangalai de hi te kadon kecing rakti bro kandiat nomor ba balai habo sensar u babiang bret banga reject stay kum kita ke te haba ni nong rep ngitip omba tang tu nong thiet bu tip yo sensar balong kum no te ngitip ba mangiro ngibe ya kepor kador baisni ke bangi hapor bangi put senam sensar ni kam ai kam he namar balai ba yo lap ba dir no wano tu ching phu sentiu sensar ke mo na dor sio ko ma phi wan ko na ka jong ka chaka tu kini ki ju ki jing ki ba phi kendo ngila nam te la ai ko bor yengi tang ka wei ba hau benai ar benai lai benai hadin ngan sakhot biang ya ka meeting ke chong phi ki no rep ba ngin khot ki officer agresor kini ki bede te hadu menta te ngi krempat yor la chan dei sa wes ke election te ki mar rep phi ki dang don mar rep ki pat ya dia menta hadu menta dang don ki ba pli ka long gum ne ha ki no rep ha bagila kerdo pelar kimbat se ban habret ha tu morori ha kiti ginungan thiet la da kalong kum no tang ban yo bam tam me pen biang ikut ban perkhat pas se kita kepali ban wan ban rep yang te kumno pat la ban ki pen ki em ya ta ka kam ga jong pi ban thiet sing sun bai no nom de ta ne hato di bo phi yo nak sarkar ne na phi pan thiet ina plan nakalian kachunga hi marwai barep ngampat yo nak sarkar kini ni sem ton mar ki norep ban thir smai li bla bia shwa li bla ya thiet smai ya thiet dawai ta ter to te tan ka dau ba ngi kwa ban pen pawa ka de por pa la da nakaliang chok sarkar pi chungi mo beripi de kmi la da ka yarap ini kinorep ndak bobo dor kato lalong kejengkerman kinorep kuma pie tu mene atu ka ne ka de ka dau ba ka pelong ni nong rep ba hap ban bujeli ka kam ka bo tri bu bandi long misteri atu kala bandi ni ka dau ba kejingsem jong arlong ta namar ba lada msis lada myo nong nakarep umbansi kum kinong rem
ngisem ki jing ki bangim la ban batai hang ni rei ka ba khong san ka ba ki jing kum ka kan huan hi ngisem ba ka dei ka dor jong ka yau ka hat kata mar kum bala ong ki ba sa khmat mene te ngana ka liang jonga ngadei ka wei ka ba pe ha ka ba dei bat ka rep karyang bat ka ba ri jing ri ki nong rep ki jongi ki ti ki than ki jongi lan mauti nom sling blong kilong ki bla stan kila stan ki yo ki kinja training na ka veterinary office na ka badai ka rep karyang ka badai ka ri jing ri ki ju ai ngi kum ki self help group kumno bangin sengel jonga kam chua begin sengela tep ka ki jingja ka ba ha ka jingya lenti ki jingi te na kata ngila tep lupa ngila nang banyada ngila long kita ki nong thong ki batep ngila long ki nong ri ki batep te ngila khamsuk ban shim mi kene senjam men chuasa da ka baburom long bangim ngim tep kumno ban ri yo snyang ngiri yo snyang hadu si snem prabnai ngiri usnyang te menta bade naga jing start ka jungi lang ba bangi don ka konhun joka NRLM te ngila nang ngila tep ngi dei ki self group te ngila tep yala de menta usnyang ngila ri tang khandai banai ka paslem pelat te ngila tep ban ri ban ngila tep ru ban penmang ka ka banja bat ngila tep ru ngila long ki ba start ban ri ngila long ki ba start ban rap ka wei ka jing kabate ya uran dang ujungi kum kinong rep kiba im jakpo da kabarep kabari kalong kabate ha uran dang ujungi kadai ka dor jong yo kata kum ki kunhun kiba ngisem namar ngi hab batai hala ka jong jaka syong ha jaka syong ka bangisa kata di jing ti satu dan bon di kamar ka jung pine pi hab wan di tadi kum kinong rep nak tiga than jungi kidon kiba wan thiên na po snong ngi sngu thu kat kum kador te la dangi lan te kamut ngi pelan la dangi mlat bade ngi wat lat kum no ban pen poi chate sakajaka bat kat no ngin lat ba la dangi ra sabar ngi le kini ki ba am dor wa pi habidi ta dor kamu namar bangi don bangi penmi siyo kayo unsning boy rembong iset penmi tu te kidon ru kinong thiet kibawan thiet na po snong te ngi su thu hangta lada ngilan ba untuk bawan sim te kamut bangi ai ha po snong lada omlat bade kamut bangi yale banra sai tiki yo kata kamu ada mentang la masuk tu maka sorkar kampat dot kanu kajing play kalat ipi ban ong bakini kinong kai kidi bandon kendon de ki kadi kumta kampat don kendon kamu kile kan bomon ni kan bagimon nama sada ka ba kawi rukum tangi kinong rem ubadang im yo sensar ngidi shubu ya ubalathan ngilidi profutengkas kilo luksa te ya uba em de kipan gitu ginong thiet kipan saupo dingka tang ka bai that ka jong u ko mut ba usim saupo dingka kilo te ngi bade na du ba penlong yo tu umar ka penlong ngi kinong rep ba hai itu ipor ijing don kam ijungi ngem ban se bandino itiki marge jungi ban ya kata ka bai that tang ka bai that jong u ngem ban se ban ai ka marketing board ngila keren ba balai ba hamau yong ngitip ba kadai ka marketing board kadai ka yo ka ban thir te balai ba PI no sao maruri te ki ong kumno ki te ki ong ba ngile kumno ngim don lenti ngidai persyang malai kata tengi kerpat ya kiru dangmen haginik si gidangwan hak siterik munai memtahi balai ngilawan kata ngila ak cingken cingde baru ko hapo marketing board udah uba daman demand lendo udah deputy director mo ba Jeffrey Falong kitu ngesngo ba
ni kinong rap bangwan kendu ni so ni yo muslim ka ba muslim jengki bakin nyerap kidon ke muslim bakin nyerap ini tahadu mentaru kidang kemelenti kidang wanenti kumno ban nyerap inong rap manilai mengi ki membar jong kaneka kasih centia formal te ni sutena iki ni kendu tai kine ki arngot te badi staff jengki te kine ki ai muslim mingi bato ya trailang bat ni nang ni syakmat ngin persyang kat bala bangin nya senok ti bangin la ban ni thiet no dak marketing habe dai hi bat kani ka jingsham jing e jungi kum ginong rap ma ti ban pen biang pandap hi ya ka yeng ka sam ti ngala sham jing e hado kata namar babun sen hi shwa bangin rap ba ngi shai waru da karam kumbala kedaulanti ikong ma bam yamanta hi mangi ki kan thai ni don ka self help group kabala penyai ingi daka NRLM ti habayadai pat ha bat kayo ti ngi jenjar kan haba ngi phai kum na than thai satai ngi rab u phan nang ta ubi ka jinglut ka bahe kat ba ka dor pat long ka barit ma kaba om yahab shu bat ka jinglut jangi ti kumta hi kumbala ong I ba mena lada baha hapo lengkha kat ba sayo pat aduna ka jingni jangi ti lada don kum kano ka jinglen shop na jinglen penjulor jong kamar yang ro gataru ngila sakta labun ti kumba ong mapisa mena habedai hiban pen biang nam ta ka yeng kasam ila sam janjar seba palat bun sin bai ngisim ram nam ta ban rap tang ban siu pendap yak tu karam ro ngimla namar bai bun sin ya kini ki jing thung la ki marap jongi dalang ni la le ra chayo ro kador labu da kinong de ada kinong thet om kinong de om mangi ki balek de labu maki yak ta kador ti kum balong mentaro habi dei bat kacing penya jong ka NRLM ti da kacing ya snok tilang hi bat kini ki agriculture department tingila persang ban ya rap organic ma nang ta kani ka natural farming ti ki briu ki dang duna pha habi dei bat katu kacing tip jong ki ka awareness program ro ka dang duna nang ta kacing ya rap na benta jongi satai sathan bana ki portlang le ni duna ka ti kacing penpoi sekitu ki jaka jongi ro kaduna nang ta ka jing tip jong ki nong rap habe dei bat kini ki insuran ba pher banya rap ya ki ro impada yo bhagen kacingnya jongi menta habaret menta kalong kacing hiar palat kador habawan kinong kai ibathit na po sinong te kila ban 8 kilo kumba ar kilo ha ka sikunta na pa ba TDP national ha kito yang hak tu jakang te kita wang tu sino kei daw ko baki ai pada baki 8 kilo pa namar ki khen ba 6 kilo ya utu nong khai ka bai kali 6 kilo sa ki marwari namar ba 8 marwari kilo 8 maki kinong phet kilo kajulong kumta malagapor ha pakistan balade hai sinam mal Long kumne kacing pher yo susar hi tang hakador andre kata kacing 8 kilo nasu bakam don kacing pher balai ban kacing keliru kalong kumne ngaju keli balai pi 8 kilo yo susar kai kadau lapi ya kiwe menta kum upan uno pitap hakaperni pi 8 kenyek to perni usun sar ngi thobai kum to kai kadau baki 8 ten rei ngakli kata kadau marori umla men tai ka umla men punya tu te wong bakaya bet barbor ne te kacing ya pher usun sar kalong nariwar bat nari boy kador ka pher alai tingka lada usun sar hariwar ulong san pho tingka lada usun sar haboy ulong sau pho nyu tingka
Nama balai usensar hapa war urit. Ding berit. Te usensar ni habhoi uhe. Te usim ya kata kador. Te kam thiet ya karem ka tang kata kecing pher. Ndai ya kecing long 8 kilo kala sulong 8 ai. Kam dei. Te sakawai. Kene ka media kecong pi dah ka bang soburam. Ngaso ba mdei ban sim tang yu tu ing na ne unsar. Namar ka sengi kinong rep. Sim ya baro. Nadu upan nadu kajor nadu ukubi nadong hadong. Sobha pen prang lem ya kene ka kubor. Bangin yo lem kata kecing im ya baro ki maret. Mentah unong rep mentah habaka yo kamdon. Cakaba un rep Simon urep chogilo. Te kamut ngihap up ya kamar kabuan poin dekar. Normal teng kamar kabuan poin dekar. Kedor ke. Tenai kamar kecungi nang ne kedor ke berit. Kabai bela hangi ke wakam he. Ngatrai cari thor kamrit. Bat ngapet ngabangi pet teng hapok kini ki tibi hani ki mabai. Ni ihun ken cari dekar. Kesorkar ka ai ke cingarap. Haduk puartilar kino paro ke yarap kesorkar. Rehang ne hangi te ndangila apply ro ngimla penbiang su. Haduk ikot kide kita ngimla penbiang. Te naka lem chungi keseng ngiwan ba hang ne khanang ikerpat lem fi ba pin penyerap lem ban pen priang lem kini kubor ba kesorkar kat pet lem yang kino rep. Hadian kini ke jingyo bani kren kabangi sotu bakalawe jong kinong rep kalong kabom tikna. Ka jingkeli kabangi bo ya ka sorkar kitnat ki bakmi ya ki rioshim kabu bat ki pajba. Kay kabaki don ban perkhat abaki bam ki jingbam kabarep dakini kinong rep. Ngej kinong rep kinumdu mensiem bat ai baka jingiem jong ki kan yai telun hagi jingkermen. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.